या का विकसित भारत गारंटी फॉर रोजगार एंड आजीविका मिशन ग्रामीण वीबी जी रामजी बिल 8,000 lawanra haluk sabha ka khatnriu tarik no pra 8,000 kani ka an keterwa ban bujli ya ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act 8,000 lani ka Manrega da ka sandur ka ban pinbet ya ki kampen roy nong kendong bat ka thong jong ka viksit Bharat 8,000 sapongyo ka India kini ka sinjam ka pin idak ya ka jingkin ria na ka program trekam ka ba pensyong nongrim ha ka bha ka miat sya ka model ka pin yaso ya ka kam ka ba pintikna khamjan bat ka jingtei ka bashan bat ka ba ne slam ka jingla ban yaisha ya ka jingkala sun beneng bat ka jing penlut pat ba ka bala bantip lupa ha kini ka kala jong ka broadcast in kam ngam jilliu ya ka ka ba ka VB Jiramji Act 8,000 kami khamat ka jingdon kam ban pinbet ya ka Manrega ka skim ka barim ki jingkala pakongsan ki ba laterwa ha kani ka act pathamai na lor ki we ban snothu khambnya hawai day bat kani ngadon lang bat I ba John Thaba I bade u senior journalist but u former editor ka Highland Post Wajon nga priyang subhay pi siya program kini kapor. Ningkong shop ko mga lapan snow ha pasdang ya ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin lani kata ka VB Jiramji Act 8,000 pilar batay siya kinong pe kijong ikindiat halor kani kaan. Ito ko boleh sebut barat nam tabah priyang subhay nga nam tani program. Di kani ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin mo. Kadai ka kemo pilapatai mantan kadai ka berami beli hajaka joka Manrega. Kadai ka skim ka bagi paiba ame kadai ki tip kom kata ka job card scheme. Hak bagi beliau ki ban litri ban belah bagi kam hak itu ki jingtri ki ba la ai leng ba kani ka Ministry of Rural Development hakipor di Mansua. Tidak duduk bawan kini ka Jiramji ka Bathamai yang bela pas daka parlimen. Kamut ka don bun ba ki jingkelang tu. Ka bangi lapan ong ka alai ka kerja comprehensive change mo ka ba ya ki babon ba ki section jone ka Manrega ru lapan kelah lut ya kita baru bat kawai ni ki jengkela ki bakam bon hang tu hi ka bakam kongsan hang tu hi ngalaman ong kedai ka jingken tiu syu ya ka sni ka baki ya ki sni ya baki beri ki obat di tribal apok kedai ka apok di skim nama mansua apok Manrega ka jio bela kibriu kalong sispa seni kat bah ni ka Jiramji pan ki briu kenyo manik tri bela hapon ni skim hadu sispa arsan seni ki bon mak ke jingkala hang tu ki badai hadu wa ka kom funding lan ka jing bai pisan nak tentang ni skim thamai nang ta ki donru ke bedai ba ko komiam bahak pisah padang ka sokar kami bagi sukar jela di ikini ingin saya keren nama kita gilong ki bahasa khamat ti pila kata kendiat halor singi na shispa sya shispa arhosan ti kendiat halor ka jingya pherpat kampanya shu halor jong kani ka an ka bathamai bat ka Manrega pi ka jingya pher padang kani ka Jiramji bat ka Manrega inam siongno kawai kada kijing kelai kerteng suama. Hakaba lawen no ya kerteng yung Mahatma Gandhi nang tu Mahatma Gandhi National Employment Guarantee Scheme. Di lawara ada kan ni ka Jiramji. Kadang kaji kan pergi political party kiso persya ya kan ni. Ma. Di nrai to kata kadi kawai pat ka benta jo ye keren. Di nrai kata kawai ka benkong kalau kijing pen kelai kerteng ka baar kalong ba kani ka scheme menta ka Bathamai ka mi pli ka Manrega ka bla don noduk snam arjasan ya ka bla pentrekam hamigalia au arjar ndrio ti ngalo nang taru kani ka scheme Bathamai ka Jiramji
Hapo jongka karkom bahak pisaru kara FR balabak. Margi por mensua ya kaman rega sispa jongkan ke skim job cut scheme nam taki jela FR kamut ka kit ka sokar kemi sokar pedeng. Tin pat ka kani ka jiramji ka mentah ka sokar kemi kan kit lani kan bear ya ka jinglot ka belong ndru po kat ba sau po pat kanwan naki jala ti nak batang niki special category state lani ki jala ki makham kerpang nam mo kun ki jala north east jongi Meghalaya ka di kita ki jaka rilu ti kita pat kar kom bah kan lombek kendai po na ka suar kami bat si po kina pelut naki niki jala ka bomut ka Meghalaya kan kalong hata ka jubur kom ti kata kadika jingkala ka bakam bone kam tang bede ke jingba bisa bat menchua ya ka manrega ka pek ka i ka pania hi da ka Ministry of Rural Development ti mentapat keladon da ka council di ka bela set up hi da ka central government sekar kene bat kani kan pania ya ki kam gi bede bat kani ka jiramji Tengok aku pun clear pi hatu don mo kita ki jing hang ni hang tay lani ki jing deko bat kaman rega kabawan rapat ya kani ki jing kelah pi ki jing deko ki don be hak bede bat kaman rega mo kham tam hak bede bat ka kini ki jing slam banyo ya kini ki jing ai pisan ka soka pedeng hak bede bat ki tiar kitar ki bela pelut hak basna ya kini gundu jing sna hak sinong kitau ti kata ga dewe dang ta ki don ru ki jing ki bede bat kani ka karkom yo bela mato hapo kamadaga ki bu sispas ngi baki ba ko ubri na ko longi ulaban yo bela tadi don ki khap ki ba ki mio kam ta dan ki bi san post ngi dan ki bi andro post ngi kam long renti ka yo ti kata kadika jing ka badon haka manrega ti haka bedai pat kanika jiramji pat kadan ka jing ka ba ya dai ba kanika jing sam ya ka jing pelut namar fi ya ki jala ki bahe ki bala bandon la ka jong resources lan ka jing mi kamot kam dadon jing than ya ki mo tendai kum ya ka jala Meghalaya ka jongi ka badon ka jing ongno ka jing jing kalian ka jing penmi pisa te ban sai ya kani ka sipo nak sispa ru kam de ka basuk namar kumulong manta ka Meghalaya jungi kinde kren ni scheme fair ru kadon lepa kini ki sipo ka habat mi pa kida central scheme ki bak ka Meghalaya ka habat penmi itu ka 10%. Ti wat kini ki external aided projects mo ti buan ka World Bank ni ka ADB yakini ru na kalian ka sekolah ka haban penlut man sai 10% tidak jing wan bang sendiri ka jiramji ban haban sai 10% ngatrai kan long ka boden lan ka jingkit ka bakhya ba ya ka jela ka jungi ti hadu kan ni ka kan kanyarap shu ya kinong yo jing mento ya ki beneficiaries but hakun ko kom on seu pat yaki pi kani ka jiramji ka mereka skim kepala mi pli ya ka manrega hapo kani ka skim thamai ki ka stress lan ka jing ban jong sokar kemi nang thi ka long ban kham penlut ban kham pelek ban kham penlek ya ki jing tre jing kata hakita bi onki durable assets lani ki jing tre ki ba long kum ki surok ki bela ban ne mo kum ki surok kum ki pung kum ki jingadan ki kendro nyadan na ki jing selai ki jing bam ko kum tatar ti kani kan penmentoy ya ki snong ki thagan magi sakawi ru kawi na ki komponen hang tu ru kadika ya kadika ka surok kabumat ki surok snong hi hapot jo kani ka jiramji la ban bei tengka ban pensna ban ya tri pai ba da ki nong snong tekamot kani kan nyarap hi namar ba laki ki kajinon ki surok snong hi kan nyarap ki nong snong khatam ki no kondong ban penkit ki mar ki mata ki jingrep jong ki baro te kani gari ka we te ka ba ar pat kalong ka we ba kani ka
jiram ji nong ipi ka banru habide bat ka jing yada yaki umba umdi kumbolong mata ngi hami kaliang ngi don ka jing ka bakrao ka kaliang ka umba umdi kamtam kino kondong Kadai. te kamot lembak ka skim ki bangiyo lembak ka ni ka jiram ji tegi sinong ki tha ki la bandai bansna yaki pung nang ta ki tolong nang ta susu ban sena yaki ni nur ban panpoi ka syaki lengkha te kidon bon ba kum kita mo bas kawi ru kani ka jiram ji manta ka stress ka lene hamban susu ru naga banta bagi ong keti ki lat jingeda naga banta ka jingkala ka mai mariang mo tinama ka jingkala ka mai mariang ina i ke impact lan de jingkata jo ka jala me gele jungi teng ke jingwan kansan jong slap ka jing silai kum tat ting deng ba ka jing sena jo ki snong ki thau yu ki nu ki lat ti banyada naga ni ka jingkata jo ka mariang termot kan long ke jingrang ubakra ki pai ba ti ya pikli mentan sepang ke jing siu hi kan long ba ki pai ba hi ke nyok ka bible la jong ki na ko wi pu ke long ye ke nyok ka bible la jong ki bat ya kan ka bible la ka trai menta ka long lai spa nyok ko teng kai e kat kum tu ka revise wage jong ka central government ti kamot ya kan ka bible la kan nek pe direct saka bang account ke jongki nong yo yekan ke jaman toy mo kamu ke ba tri tu skim te tambalong kini ki bayo ki ban yo ke bible lar kamu ki ban link yel debat ka ada kanang ba kanom don kan ruka jing perang kam bakla ya ka pisah lar ke bible lar jongki bagan poi bi tik account jongki kata Ti bagi pikiran sepang ki jakan nong kendong hadu kan nu kene ka skim kalaban ai jing mentoi kamtam ya kayo ka kot yung kibriu ki bam dina store ni ki jaka nong kendong pi ringi kan sepang ka kani ka skim ong ngi phai khmat chwa ya kani ka manreka haki por ki bladap kelawara sya kata ka jingkala ka bakrau haka jinglong jingban jokaroi ka par haki thai no kendong longal di ngalai ki butli ki sinong ki thau jong ni gargasi bang i biki penteri yaki jintrei ba fair nam ta karoi ka pa leng ba kanika manrega ki dan ki basnai ki lenti surok dan ki basnai ki footpath lenti ai brio nata ki dan ki basnai yaki pung ki dan basnai yaki banden yaki wa nak bentaban penpoi tika long ka jing mentoi ka bakra nalor ba ki brio ki yo ya ka jing belah namar pi kalau menta kani ka jingwan juga manreka pat kumju ru da ka jingwan mi pli jo kani ka jiramji kan yarap kham tam man khanglat ya ka jingwan tu kibri ka jakasor jaka jingwan tu kibri nagi nong ndong ka jakasor ban liwat belah kamot da ka jing don yu ni ka skim kamot ka jing belah ka along ka don pa ka jing tikana ba kini belah hak sistem sispa san sngi te angni hepok meglia jungi kibri ki bawaya trei yakni job card ki ba register le demo kidan dulu kemba khar alak ndu po hajar kumta ti kamot khenpi lara kin poi watang prapau nak sispa jong kini ban trei yakni kam ka long ki rap khra hak tu sinong ki thau nam ta ki nyo ka balakit nok tina na prang ni khar alak kami galia kumba sanpuar persen kidiki kentai. Tekamut kini kat dilpak ong nok kalong kum kerja economic empowerment dan ni kejimpen klan ya ka terpen yu kentai ha kayo kakot. Ti kamut mendagi kentai ru kim om ki susani athan ha orang ba nak menta bikin yo ban penyiat ban sai yang kesem kamut ka don ka share responsibility ka orang ba kentai rum tar. Ti kani kelawan kadon bun ba ki jingkala ki nongondong juga ri jongi kan tingin pa hindi ka agriculture namar ngin dapat kibun ki nongrep ki jongi po kajilla hadu ka no kani ka scheme kanya rapat yaki ki nongrep ki jongi ya ki nongrep ka kumang ong himantan kani ka jiramji ka stress song ka hari kalong ya ka ban kentiu khamtam ki nongrep mabelai ba hapok kani ka scheme kamot kat ki mnak syuban umba nakalian ka state government kan bahkan batai hi maka yakinu ki skim man penteri hakis nong kita ama hendai ki kalau mai direct kadeka jing penyai direct napo sarkar kami
hakaban nang thi ken kedau ya ki skim ya ki kompentri ki kam ki bakum do bat kat kum gani ka jiram ji ki bon ki benta ki balak banyarat ki nong rep bakata ka we ka irrigation lani ka ta ka jing poi cerja ka rep ti nang ta ko mong long menne ka ji snai ki surok hak sinong kendong ki lenti surok sinong amon kamot kini surok sinong nak tu ka jaka ka lengkha ka ba ki bri ki rep yu ko ba ni ki rep yu ki jor ki jap kamot nang itu kila ban pun poi sinong ba nak sinong seki yogi hat tamot kani ka dir pa ka jingrap ka bakhrau nang ta ki nong rep ti sa ka wei pat kat kum kani ka an ka pathamai kani ka jiram ji haki por thum bat por ot mo kamot han ga haki tu ki por ka soka kan hak man pasangya swai ki jingtari jingta kumba ndro posi ka ban sange khana ba ki bri ki yo ban plek por hak jing ot ya ki jingrap joki lan ni hak por thum jongki teka bomot dong kan kanom kta ya ka jing dunan ya ki nong bela ha ka rap ka riang lan ni kan ni ka ni jing pentri ya ki ski mo per po sinong po thau aku mata pot kabut ka don pun ka jingrap apa di nor te bajon belai pat bengi i ka don kata ka jing kendria mo na ka jing bai pisa ka ba pensyong nong rim ha ka jing dawa sya ka jing bai pisa ka ba lapin kre lupa kadai kani ketika we naki jingkala ki bakhrau ba akan ka jiram ji nama ka bamen chua apok kani ka manrega yakini ki proposal no kiju penkre lepan apo ke distrik bagi orang kata ke distrik ke kadang district committee ke balik ya kata tikani komiti kan jit kan mang ki brio ki ban yo belah atau kesnong nata ki eki kam bakin kat no ke bai belah kan dot kum tatater ma tenang tu kan panpoi ke state government ke sabha sipoka ministry of rural development bahkan ayah kacing menjur henry mentapan kelak menjur kamu kadang kata orang kata ka labor budget hakapor macam kadang ka labor budget henry menta kan ka labor budget kam don show tekadon kan ka bagi orang ka normative allocation hakaba napo Delhi napo kesorkar kami kin mang yak jinon kam jong ka jela katkum gejing long ka jela kamot ka jingmang ya ka Assam kamla balong kumju kumamang ya ka Meghalaya lani ka jingmang ya ka Meghalaya kamla balong kumju kumamang ya ka Nagaland kindon lala ki jing fair ti ka jingmang ya ka Pisaru kanlong ki proportional rem apa kini ki bagi kita ki parameter semua kita ki jing tau kawai ki jing tau kalau ya population ki jinon beri apa kejala kabar kalau ya kini ka poverty index lani kata ka jingdon ki beri ki beduk ki bekerdu apa kejala nang ta kebalai kalau ya taka infrastruktural level lani kata ka jing biang ki jing baik jung kata kejala kalian ka roi kapar ki jinon kum tatater tigidon bun ba ki kita ki parameter lani ki jing tau ti halo kata ka nongrim ka sokar India kansa mang katno ka Meghalaya ka di banyo nakane ka jiramji katno ki wegi jala ki banyo naka jiramji kapor kam shashu ba jon dengan kwam kli pi ka jingli ba khaddo na mangha ban kren khindiat halor ka transparency tike kita kila jingeda ki ba la besut ha kani ka an ka batmai pi kani ka an batmai katkum kani ka jiramji act mo hangtu la aibor ya ka sukar India ka sukar kemi ba kala ban tokit daladi yakinu ki jipan khen yaki kendon jo kanika jiramji haba pentrekam yaki skim ke bapok kanika jiramji tenang ta ka sokar India ru kala ban phasange ya ka jing plat pisa sakanu gunu ka jela laradon kanu ka jing keno abukadon ka jing ele klop lan ka jing ada syukur ya ka pisa ka badi namta kini ki jing tre apo ka jiramji ti menta wat ya kanika social auditing ru lap kentiu ya ka kinliat na ya ka RC nak sistem ya ka social audit kamot ya kadang social audit ru kanlong base da ka GPS kamot ya ki jingtrai berhoi da ka GPS
theu dan pej tanaman lap lah kajing teri kalong kabala teri janai ni kalau teri torti ti wat dia ka ya ki nong belah ki biar teri belah tu kan long bej kin kan long digital dandan semua hakaba hat ban kin hat ban nei ban record ya lagi bagi lawan ban teri ya tu kajing teri kamu kan khanglat ya kan ni kajing sim kabu jongki nugi beriau ya kan ni ka hok jadi pai ba ak bade kan ka belah bat kan khanglat ru ya kan nuka jing le hok ka jing skor ya kan ni scheme तो ती का विकसित भारत गारंटी फॉर रोजगार बट आजीविका मिशन ग्रामीण एक्ट 2008 कपिन ई या का जिंकल्ला का बकुट हा का मतरेकम आई जम हा की जाkan nong kendong jong ke India katba ka mandrega ka lakinjo ya ki jing mentoy ki bakongsan ha phai sha ka jing yeshim benta ka jing pen kala digital but ka jing shai katba nang mi ki sngi ki jing tlot ha ka rukom te ki bayai beteng ki khanglat ya ka jing trekam jongka kini ka ak batamai katei ya kijing pen baha ki ba lalet no kat ba ka pen bet pat ya kijing duna jongki lingba karu kom trekam ka ba menta ka ba don ka jingkit kli bat ka sandur ka ba pen le jingmut ha kijing tei da ka ba pen yar ya ka kam ka jam ka ba la pen tikna ban pen ya byang ya ki kam bat kijing thumu ba kongsan ka roi ka par jong kari bat ban penrung ya ka sinchar khadar digital ka ba khlan ka ak kebu lani ka pinbet biang ya ka kam ka jam hakijakan nong kendong kum ka atiar bakongsan la ka benta ka jingroi ka bane bat ka lat ka mai ka ji ka baskem ka bayadai pura bat ka jingthmu jong ka viksit bharat 8000 sau pho hinyo apa ban ai khublei iba John Thawa be la pelai por bandon ni entah janmit ban ai khublei phi kinong pe ki jongi hadu indi kendok pat ha ka por le shibon